Nga dap da jingsngewnguh ïa U Blei ha kane ka por kaba mynta ba nga ïoh ïa kane ka lad ban ïoh ban ïasam ïa ka khubor na ka ktien ka jong U Blei. Nga duwai bad nga ngeit ba kane ka ktien ka jong U Blei, ka khubor na ka ktien ka jong U Blei, kan ïoh ban long ka jingkyrkhu ïa phi kiba peit bad ba jngoh ïa kane ka program ha kane ka por kaba mynta. Ka ktien ka jong U Blei kaba ngi ïoh ban ïa peit ha kane ka por kaba mynta, la ïoh ban shim na ka shithi kaba nyngkong ka jong u Apostol Paul sha ki nong Korinth, ka lynnong kaba 9, ki dkhot kaba 24 haduh 27. Ka shithi kaba nyngkong ka jong u Apostol Paul sha ki nong Korinth, ka lynnong kaba 9 bad ki dkhot kaba 24 haduh 27. Ïa kane ka shithi la pynthikna ba la thoh hi da u Apostol Paul. Bad la ïathuh ba la ong ba u Paul u thoh ïa kane ka shithi ha ka por ba u don ha ka shnong Ephesus. Haba u don ha ka shnong Ephesus, ka dei na kawei na ki por kiba u leit ha ki kam mission ki jong u. Ha ka ktien phareng ngi ong ka missionary journey ka jong u, ha ka jingïaid lynti kum u missionary. Bad haba u don ha kane ka shnong Ephesus, kine ki bangeit bad ki parabangeit na ka shnong Korinth ki la sngewsuk, ki la sngewdei ba kin leit ïakynduh ïa u Paul, ba kin ïoh ban leit rah khubor lane ban leit rah report ïa ki jinglong jingman, ïa ki jingjia hapoh kane ka balang Korinth. Bad haba ngi peit kine ki bangeit kiba la ïoh ban leit ha kane ka shnong Ephesus ban leit ïakynduh ïa u Paul, kine ki dei kita ki khubor bad ki report kiba kine ki parabangeit ki ïoh ban leit ai ha u Paul. Lada phi peit tang shuwa ïa kane ka shithi kaba nyngkong, ngi ïohi hangne lyngba ki jingthoh jong u Paul ngi sngewthuh ba kine ki bangeit ki leit ai khubor kiba kumno shaphang kine ki parabangeit hapoh Korinth. Paralok ba ïeit eh, ka balang Korinth don hooid ki bangeit kiba ïeit ïa u Trai Jisu naduh ka dohnud, naduh ka mynsiem ka jong ki. Hynrei don na pdeng jong ki kiba ka pyrthei ruh ma ki, U Blei ruh ma ki. Dei na kata ka daw ka pynlong ïa u Paul ban thoh ïa kane ka shithi. Bad lada phi peit ïa kane ka shithi ba nyngkong, u Paul u thoh shaphang kata ka jingïapait ïapra jong ki bangeit ha kane ka shnong, ha kane ka balang, kata ka jingïania ka jong ki, ka jingïashrut ka jong ki. U thoh ruh ha kane ka shithi shaphang kata ka jingim awria jong kita kiba ïakit ïabah ïa ka kam ka jong U Blei hangne. U thoh ruh shaphang kata ka jingïakiew ïing lieh ïing saw jong ki bangeit ha kane ka shnong. Kumba ngi tip ha kine ki sngi kiba mynta, ka jingïaai case lane ka jingïaai mokotduma shi parabangeit. Ha ka jaka ba kin ïaieit, ki ïaai pynban da ki mokotduma. U thoh shaphang ka jinglong khuid jong ka shongkha shongman. U thoh ïa ka jinglaitluid ha u Khrist, ka pher na ka jinglaitluid ba ka pyrthei ka ai. Bad dei ha kane ka shithi ba u thoh ruh ïa ka jinglong ryntih jong ka jingmane ïa u Trai, ba ngi dei ban kiar na ka jingmane blei thaw. Bad hooid, dei ha kane ka shithi kaba u thoh ruh shaphang ka jingkhawai u Trai, ba kumno ba ngin ri kyntang ïa ka, ba ngin ñiewkor ïa ka, ym ba ngin ym ñiewkor ïa ka lane ban ym ñiewburom ïa ka. Namar ka dei kawei na ki bynta kiba khraw ha kaba ïadei bad ka jingshakri U Blei. Bad hooid, ym tang kata, u Paul ruh u pynkynmaw shaphang kita ki jingai jong u Mynsiem Bakhuid ha kane ka shithi, ba kine ki bangeit hapoh Korinth kin ym pyndonkam thala ha ka kyrteng jong ka jingai jong u Mynsiem Bakhuid, ki ïaleh thala ban mane U Blei. U Paul u ong, em, ka don hi la ka jong ka bynta ka jingai jong u Mynsiem Bakhuid, phin ym dei ban pyndonkam thala ïa ka. Bad hooid, dei ha kane kajuh ka shithi u kren ruh shaphang kata ka jingïeit ka jong U Blei. Bad dei ha kane ka bynta kaba u ong, kam pher lada phi ïoh ïa kine ki jingai jong u Mynsiem, lada phim don ka jingïeit, long lehnohei ka jingim ka jong phi. Bad hooid, ngi sngewnguh ïa U Blei, u Paul ruh ha kane kajuh ka shithi u pynkynmaw ïa ka jinghikai shaphang ka jingmihpat ka jong U Trai Jisu jong ngi. Ha kane ka por kaba mynta, nalor kine ki bynta ki mat kiba u Paul u thoh sha ki parabangeit shaphang kine ki bynta kiba u kwah ban kren ïa ki, u kwah ban address ïa ki. Haba ngi peit ïa kane ka lynnong kaba 9, ka dei kawei na ki lynnong kiba u Paul u pynkynmaw ïa kata ka kamram bad ka hok kum u apostol, bad ïa kata ka kamram kum ki bangeit, kum ki apostol, kum kita kiba la pdiang ïa U Trai Jisu. Ba lada ngi peit ïa kane ka dkhot kaba 24, 25, 26 haduh 27, u pynïahap ïa kita ki bangeit, u pynïahap ïa kita kiba shakri ba mane U Trai Jisu, bad kita ki nongïalehkai ha kito ki por, ha ki por jong u Paul, ha kito ki por jong kane ka por ba la thoh ïa kane ka shithi. Ngi sngew ïeit, ngi sngewtynnat haba u Paul u thoh ïa ka shithi. Bun sien u pynïahap lane u pynsngewthuh ïa kito kiba ïoh ïa ki shithi jong u, u pynsngewthuh ïa ki, u pynïahap bad kiei kiei kiba jia ha kito ki por. Kumba ong ha ka ktien phareng, u contextualize, lane u thoh katkum ka context ka jong ki, ba ki parabangeit kin kham shai, kin kham sngewthuh ïa kaei kaba u Paul u mut ïa ki. Bad kawei na ki bynta u wanrah u Paul hangne ka dei ïa kane ka jingïalehkai kaba ngi ju tip kata ka Isthmian Games, lane kata ka jingïalehkai Isthmian. Ha kito ki por la ïathuh ba kane ka jingïalehkai la kumno kumno ka wan ba ar hadien jong ka Olympics. Namar ka Olympics naduh kito ki por ka la don. Te kane ka jingheh jong ka, ka jingkhraw ka jong ka, ka long ba ar hadien jong ka Olympic. Bad kine ki nong Korinth, lada phi kren shaphang kane ka jingïalehkai, ki sngewthuh bha, ki tip bha, namar ki ju leit ban leit jngoh. Lada dei ba kim leit jngoh ruh, ki bna ha ïew ha hat shaphang kane ka jingïalehkai. Bad ngi sngewnguh ïa U Blei, u Paul ruh ha kane ka shithi u wanrah ïa kane ka jingïalehkai ba kine ki nong Korinth ki sngewthuh bad ki tip bha. Bad ha kane ka jingïalehkai don bun jait ki jingïalehkai. Bad ngi sngewnguh ïa U Blei namar ba une u Paul, ngi sngewthuh haba u wanrah ïa kine, u dei ruh uba ïeit ïa ka jingïalehkai, u ïeit ïa ka sports. Bad na kiba bun ki jingïalehkai, u Paul u wanrah katto katne ki jingïalehkai ha kane ka shithi kaba u thoh. Kawei na kita ka dei kata ka jingïaphet thong lane ka jingïamareh thong. Bad kumjuh ruh u wanrah ïa kata ka jingïakhun, kata ka jingïalehkai ba don ka jingïakhun. Ngi lah ban sngewthuh hangne ka lah ban dei kata ka jingïakura, lane kumba ngi tip, ka boxing, lane shaphang kita ki boxer. Bad ka jingïakhun ruh ka lah ban dei kita ki nongïalympat, lane kumba ngi tip, kita ki wrestler, lane ka jingïalehkai wrestling. Ngan ïoh ban pule ïa phi kine ki dkhot ba ngin ïoh ban kham sngewthuh. U Paul u thoh hangne, u ong na ka dkhot kaba 24 ter ter: Hato phim ju tip ba kita kiba ïaphet ha ka jingïaphet thong ki ïaphet baroh keiñ, hynrei tang uwei u pdiang ïa ka prize? To ïai ïaphet kumta ba phin dup ïoh. Te uwei pa uwei uba pyneh u shah ïa kiei kiei baroh. Ma ki shisha khnang ba kin ïoh ka pansngiat ba pyut, hynrei ma ngi ïa ka bym pyut keiñ. Nga namar kata nga phet kumta keiñ, ym kumba da kaba artatien. Kumta nga ïatynrah, ym kum uba shoh kai ïa ka suiñ, hynrei nga pynshitom khop ïa la ka met, bad nga ïalam mraw ïa ka keiñ. Ïoh ba kumno re kumno, ynda la lah ïalap ïa kiwei, ngan jia long ïa lade ïa uba la kyntait noh. U Blei u ïoh ban kyrkhu ïa ka ktien ka jong u ba la ïoh ban pule. To ngin ïoh ban pyndem ha ka jingduwai. Haleluya, ainguh ïa me A Trai namar kane ka por kaba kordor. Nga duwai ha kane ka por kaba mynta ba kumba ka ktien ka jong me ka la long ka jingkyrkhu ïa nga u shakri barit eh haba nga pynkhreh ïa ka. Nga ngeit ba kan long ka jingkyrkhu ïa baroh kiba ïoh ban peit ïa kane ka program ha kane ka por kaba mynta. Kan long ka bor, kan long ka jinghikai, bad kan long ka jingai mynsiem ruh de. Bad khamtam eh kin nang khlaiñ shuh shuh ban shakri ban mane ïa ka kyrteng kaba khuid jong me, naduh mynta bad ha la karta ruh. Amen. Ka jingkylli kaba mih, ngi lah ban ong, balei u Paul u wanrah da kane ka jingïalehkai? Ha kano ka rukom u Paul un pynïasyriem lane u pynïahap ïa kata ka shithi ka jong u ban ai mynsiem ïa kita ki bangeit ryngkat bad ka jingïalehkai? Nga kwah ban ong ïa phi, u Paul u wanrah khnang ïa kine ki jingïalehkai. Namar ba u tip, nga ngeit u Paul u la ju ïohi ïa kine ki nongïalehkai kumno ki pynkhreh shuwa ba kin ïalehkai. Bad kaei kaba u ïohi ha kine ki nongïalehkai ka long ba ki don ïa kine ki nongrim, lane kumba ong ha ka ktien phareng, ki don ïa kine ki principles ba kine ki ïeng. Bad halor jong kine ki nongrim, ka pynlong ïa ki ba kin ïabeh sha kata ka jingjop. Halor jong kine ki nongrim, ka pynlong ïa ki ba kan ai mynsiem ïa ki, kan pynshlur ïa ki, bad kan buh ïa ki ïa kata ka jinglen lade ban ïabeh sha kata ka thong ban long ki nongjop ha kata ka jingïalehkai. Lada phi peit, kiei kita ki nongrim ba kine ki nongïalehkai ki ïeng? Kaba nyngkong, ka dei ka thong kein. Man u nongïalehkai ïa kano kano ka jingïalehkai, lane kumba ngi tip ha ka ktien phareng ngi ong ïa ki disciplines mo, jong ki jingïalehkai, ki donkam ïa ka thong lane ïa ka goal ha ka jingim ka jong ki. Bad kaei ka thong jong ki nongïalehkai? Ka thong ka jong ki ka long ban long nongjop kein. Ka principle kaba ar ka jong ki ka dei kata ka bor ha lade, ka bor ban len lade, kata ka bor halor lade. Lane ngi lah ban ong ha ka ktien phareng, ka discipline lane ka self control. Bad kaba lai ka principle kaba kine ki nongïalehkai ki ïeng, ka dei da kaba ki pynshitom ïa lade. Lane ngi lah ban ong ka exercise kaba ki hap ban leh ban poi sha kata ka thong ka jong ki. Bad ka phang kaba nyngkong ba ngin ïoh ban ïa peit ha kane ka por kaba mynta, ka dei halor jong kane ka nongrim kaba nyngkong kaba ki nongïalehkai ha kito ki por ki don. Bad kata ka dei ka thong lane ka goal kaba ngi ju tip. Ka phang kaba nyngkong, ka jingkordor, ka jingdonkam jong ka thong ha ka jingim jong u nongïalehkai. Une u nongïalehkai, la u long u nongïaphet thong, la u long u nongïakura, lane u nongïalympat, u buh ïa kawei ka thong. Bad kata ka thong ha ka jingim ka jong u ka long ba un long u nongjop. Kata ka dei kawei na ki thong jong une u nongïalehkai. Bad kaei kaba pynlong ïa u ban ïabeh sha kata ka jingjop? U ïabeh sha kata ka jingjop namar ba un ïoh ïa kata ka prize kumba ong ka ktien ka jong U Blei. Lada phi pule ïa ka dkhot kaba 24 bynta ba khadduh, ba un ïoh ïa kata ka prize lane ïa kata ka pansngiat. Da phi pule ruh ïa katu ka dkhot kaba 25, ki bynta kaba kham hadien, ka ong kumta. Hynrei tang kawei kaba ngi ïohi, kaba u Paul hi u pynkynmaw ha ka ktien, ha kane ka shithi kaba u thoh, ka long ba kine ki nongïalehkai ki ïabeh ban jop. Hynrei kaba ngi sngewthuh ka long ba ki ïabeh ïa kata ka pansngiat kaba pyut. Ki ïabeh ïa kata ka nam ka burom kaban sa jah noh tang shipor. Balei u Paul u pynïasyriem ïa u nongïalehkai bad ka jingngeit ka jong ngi, bad u bangeit ha kito ki por? Namar ngi ki bangeit ruh, kum ki khun ki jong U Blei, kum kita kiba kam ïa lade ki Khristan, ngi don ïa ka thong ha ka jingim ka jong ngi. Bad ngi ruh kum une u nongïalehkai, ka thong ka jong ngi ka long ba ngin long ki nongjop kein. Ha kawei ka sngi ba ngin long ki nongjop. Bad kaba sngewnguh ïa ngi pat, balei ngi kham pher ma ngi bad kine ki nongïalehkai? U Paul u pynkynmaw ba kine ki nongïalehkai ki ïaleh na bynta kata ka pansngiat lane ka prize kaba pyut. Hynrei ngi sngewnguh ïa U Blei, ïaroh ïa U Trai. Lada phi peit katu ka dkhot kaba 25, ka bynta kaba khatduh, u Paul u pynkynmaw ba ngi pat ngi ïaleh ïa kata ka pansngiat ka bym pyut lano lano ruh. Ka dei kata keiñ ka thong ka jong ngi. Bad kumba u Paul u pynkynmaw ba u thoh ïa kane ka shithi sha u Timothi, lada phi pule ka shithi ka jong u Paul sha u Timothi kaba ar, ka lynnong kaba 4, dkhot ba 7 haduh ba 8, phi da peit hangto. U Paul u pynkynmaw ïa kata ka pansngiat jong ka hok. Ngi ïa beh ïa kata keiñ ka thong ba ngin ïoh ïa kata ka pansngiat jong ka hok. Bad u Petros ha ka shithi jong u, lada phi pule ka shithi ka jong u Petros kaba nyngkong, ka lynnong kaba nyngkong, dkhot ba 3 ba 4, bad wat ka shithi ka jong u Petros hi kaba ar ruh, u kren shaphang kata ka pansngiat ka bym bit tngit, kata ka pansngiat ka bym sep ei, bad kata ka pansngiat ka bym pyut. Ai nguh ïa U Blei ba u Paul haba u wanrah kine ki nongïalehkai, phi lah ban buh ka jingkylli bad ong, balei keiñ u wanrah ïa kine ki nongïalehkai? Ngi don jingïadei aïu keiñ ma ngi bad ki? Ngan ong ïa phi, ko ki paralok, ka don bha ka jingïadei. Namar ba ngi ruh kumba long kine ki nongïalehkai, ngi don ïa kane ka thong. Ngi don ïa kane ka thong, bad kata ka thong ka jong ngi ïa syriem bad kine ki nongïalehkai. Hynrei tang kawei kaba ngi sngewnguh ïa U Blei, ba ngi kham pher ma ngi, namar ba ka thong ka jong ngi, ngi beh sha kata ka pansngiat ka bym pyut. Te ha kane ka por kaba mynta, nga kwah ban buh ïa kane ka jingkylli. Ki Khristan kiba kumno ngi long? Kiei ki thong ki jong ngi? Kiei ki thong ha ka jingim ka jong ngi shimet shimet kum ki khun ki jong U Blei, kum ki Khristan? Lada ngi peit khamtam eh ha ki balang ha kine ki sngi kiba mynta, ngi sngewsih ban ong ba ka thong jong kiba ngeit ka duna bha. Kata ka goal ka jong ki ka duna bha. Bun sien ka thong ka jong ngi ka shu kut tang hangne ha pyrthei te. Hooid, phi lah ban kylli, kumno ba nga leit ong kumta? Ngan wanrah ïa phi. Ki Khristan kiba mynta, kaba nyngkong, ka thong ka jong ki ka dei tang ban pynsngewbha ïa kiwei te. Ym ban pynsngewbha ïa U Blei, tang ban pynsngewbha ïa kiwei. Ka lah ban dei ba ki leit ban shakri ïa U Blei, ki leit sha ki jingïaseng tang ban pynsngewtynnat ïa i mei i pa, tang ban pynsngewbha ïa ki hynmen, lane tang ban pynkohnguh ïa ki kñi lane mano mano kiba heh kiba la kynto shi kynto ïa ki ban leit jingïaseng. Ka shu dei tang kata ka thong ka jong ki. Don na pdeng jong ki, ki shu kohnguh la ka kohnguh, ka thong ka jong ki ka dei tang ban pynsngewbha ïa ki rangbah balang lane ki nongïalam balang kiba la ju leit shi leit jngoh ïa ki ha ïing ban ïawer leit jingïaseng ïa ki. Teng teng namar ba la wan jngoh shi wan jngoh ïa ki, ka hap ban pynlong ïa ki ban leit jingïaseng. Te teng teng haba ki leit jingïaseng ki shu leit tang ban pynidur ïa kine ki nongïalam lane ïa kine ki rangbah. Bad ym tang ïa ki rangbah lane ki nongïalam, wat tang ïa ki pastor ruh. Bad kumta ter ter. Kaba sngewsih, kum kine kiba ngeit ki don ha kine ki sngi ba mynta. Ki don ruh ki Khristan, ka thong ka jong ki ba ki wan ban mane ïa U Trai, ban ïabeh sha ki jingshakri, ban ïeit ïa U Trai, dei tang na ka daw ba ki ïoh ïa ki jingkyrkhu kiba long tang shipor. Don ki parabangeit, don kiba ngeit, don ki mynsiem kiba kordor. Haba U Trai u kyrkhu ïa ki ïa kino kino ki jingkyrkhu, ka lah ban dei ha ki kam ki jam, ka lah ban dei ha ka koit ka khiah, dei tang ha por ba ki ïoh ïa kita, ki wan ban mane, ki wan ban shakri. Hynrei ynda kata ka la jah noh, ka la sdang ban kynjah, ki ruh ki jah noh. Namar ka dei tang kata te ka thong ka jong ki ban wan sha jingïaseng. Bad kaba sngewsih ka long ba ki don wat kiba wan jingïaseng, ki wan ban mane ïa U Trai, ki leit ban shakri ïa U Trai, tang namar ba ka dei ïa ki ban leit. Kim don thong, kim don goal ha ka jingim ka jong ki. kumba ong ha ka ktien phareng, ki long aimless. Lane kim don lynti shano shano, kim don thong shano shano, ki shu ïa bud briew, ki shu ïa tneng briew. Kane ka long kaba sngewsih. Hynrei na pdeng jong kine, ainguh ïa U Blei, ïaroh ïa U Trai, namar ki don kiba ngeit pat, kiba long kum kine ki nongïalehkai kiba u Paul u pynkynmaw. Hynrei kaba pher ka long ba kine ki nongïalehkai ki ïa beh ïa kata ka pansngiat kaba pyut. Hynrei sngewnguh ïa U Blei ba ki don kita kiba ngeit, ki don kita kiba shakri ïa U Trai, namar ka thong ka jong ki ka long ba kin ïoh ïa ka pansngiat ka bym pyut lano lano ruh. Ha kane ka por kaba mynta nga kwah ban kylli ïa phi, phi long kiba ngeit, ki Khristan kiba kumno? Ka phang kaba ar, kine ki nongïalehkai kiba u Paul u wanrah, ki don ïa kata ka bor ha lade. Lane kumba ngi tip ha kine ki sngi ba mynta, ïa kata ka kyntien discipline, lane ïa kata ka self control. Balei ki donkam ïa kane? Namar kane ka ïarap ïa ki ba kin ym bam ïa ki jingbam ki bym dei ban tei ïa ka met ka jong ki. Ki donkam ban thiah ha ka por kaba biang, ki donkam ban khie ha ka por kaba biang. Ki donkam ban leh ïa kita ki jingkilan met kiba katkum ka jingkilan met, ka jingdonkam jong ka jingïalehkai jong ki. Bad ka jingleit ka jingmih ka jong ki shane bad shatei, kim ïoh laitluid, ka don da ka por. Bad wat ha ka por ba don ka jingïalehkai lei lei, kim long tang ban ïakynduh ban ïaleit shano shano ruh. Ki hap ban len lade ïa kata. Dei na kata ka daw ki donkam ïa kane ka bor ha lade, ki donkam ïa ka discipline, ki donkam ïa ka self control. Nga ainguh ïa U Blei namar nga ïohi ïa kane ha ïing la jong. Nga don ïa u kynum uba dei uwei na ki nongkilan met lane u body builder. Bad nga ïohi haduh katno u hap ban len ïa lade, ban don kata ka bor ha lade, ban kyntait ïa kiba bun ki jait jingbam kiba ngi ju ïa bam man ka sngi. Ïa ka por thiah, ïa ka por khie. Wat ïa kiba bun ki bynta ha ka jingim ka jong u. Wat ki jingleit khawai ruh u hap ban pynduna. Lada dei ban leit ruh, um long ban bam shibun kito ki jingbam, lane wat ban ktah ïa kito ki jingbam khawai. Namar ba u hap ban pynshitom ïa lade ha kaba ïadei bad kane ka jingïalehkai ka jong u, ba un long nongjop. Ko ki bangeit, ko ki paralok ba ïeit eh, kumba long kine ki nongïalehkai, ka jingim Khristan ka jong ngi, ka jingim jong ngi ha ka jingngeit ïa U Trai Jisu ruh ka long kumjuh te. Katno tam haba kine ki nongïalehkai kiba u Paul u pynkynmaw, kita ki nongïalehkai kiba ïa beh ïa kata ka pansngiat kaba pyut, ki lah ban pynshitom haduh katta katta ïa lade, ban sumar ïa ka bam, ban khie ha ka por kaba biang, ban thiah ha ka por ba biang, ban ïaid bud ryntih ïa kita ki jingkilan met ki jong ki. Wat ban len ïa lade, bad wat ban leit ïing khawai ruh kim ïoh shuh. Katno tam ma ngi kum ki bangeit ba ngi donkam ïa kane ka bor ha lade, ngi donkam ïa ka discipline, ngi donkam ïa ka self control. Bad kaei kata ka bor ha lade ba ngi ki bangeit ngi donkam? Lada ngin pule ïa ka ktien ka jong U Blei, kata ka bor ha lade ka long ba ngin im ka jingim ba katkum ka mon jong U Blei, ym katkum ka mon ka jong ngi. Kata ka dei ka bor ha lade kum ki bangeit. Ym shuh ba ngi im na ka bynta ka mon jong lade, ym katkum kaba ngi kwah ma ngi, hynrei katkum kaei kaba U Blei u kwah na ngi. Da phi pule na kane kajuh ka shithi ka jong u Paul ka lynnong kaba 9, ka shithi kaba nyngkong jong u Paul sha ki Korinth ka lynnong kaba 9, ka dkhot kaba 27. Hynrei nga pynshitom khop ïa la ka met. Haba ong ban pynshitom khop ïa la ka met, ka mut nga pynshitom, nga len ïa lade ban leh ïa ka mon ka jong U Blei. Wat la ka dei ïa nga ba ngan shitom ruh, ym lei lei, ka bha ïa nga ba ngan leh ïa ka mon ka jong U Blei. Nalor jong kata, ka ktien ka jong U Blei kaba u Paul hi u thoh sha ki nong Galatia, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 19 haduh 24, ka long ba ngin don kata ka bor ha lade ba ngin long ki nongjop ïa ki jingkwah jong ka doh. Pule ïa katu ka shithi sha ki Galatia, ka lynnong ba 5, 19 haduh 24. Kata ka dei kawei na kita ki bor ha lade, ka discipline kaba U Blei, U Trai Jisu u kwah ïa nga bad ïa phi ko ki paralok ba ïeit eh. Nalor jong kata, kata ka bor ha lade, ka discipline kaba ka ktien ka jong U Blei ka khot ïa nga bad ïa phi. Nalor ba kine ki nongïalehkai kiba ïa beh ïa kata ka pansngiat kaba pyut ki leh, katno tam ma nga ma phi ngi dei te ban leh. Kiba ïa beh ïa kata ka pansngiat ka bym pyut. Bad kata ka long ba ngin ïa ïeit iwei ïa iwei keiñ. Kata ka dei kawei na ki bor ha lade, namar kane ka dei kawei na kiei kiei kiba ka eh bha ïa ngi ba ngin bud, ka eh bha ïa ngi ba ngin leh. Tang ba ka ktien ka jong U Blei ka ong, to ngin pynshitom. Ngin don kata ka bor ha lade, ngin ring mynraw ïa kane ka met ka jong ngi ba ngin ïoh ban ïeit iwei ïa iwei. Ktien jong U Blei lada phi pule ka shithi ka jong u Petros kaba nyngkong, ba 4 ba 8 ka ong ïa kata. Ïoannis 5:12 ka ong ïa kata. Bad kumjuh ruh kane kajuh ka shithi ka jong u Paul kaba nyngkong sha ki Korinth, ka lynnong kaba 16, 14 ruh ka ong ïa kata. Phin sa pule hi ïa kine ki bynta. Bad nalor jong kata, ko ki bangeit, kane ka bor ha lade, nalor ka donkam ba ngin beh ban leh ka mon ka jong U Blei, ba ngin ïa beh ban jop ïa ki jingkwah brai jong ka doh, bad nalor ba ngin ïeit iwei iwei. Kane ka bor ha lade ngi dei ban don ruh ha ka jingshakri ïa U Blei. Ym ba ngin leh katkum ka mon ka jong ngi haba ngi shakri ïa U Blei. Bun sien ngi shakri ïa U Blei ngi leh katkum kane ka jingkwah jong ka doh ka jong ngi, ha kaba khadduh pat ngi kynnoh ba ka dei ka mon ka jong U Blei. Ha kaba khadduh ngi kynnoh ba ka dei ka jingpynïaid jong U Mynsiem Bakhuid. To ngin ym leh kumta, ko ki bangeit. Hynrei ngin don ka discipline, ngin don ka bor ha lade haba ngi shakri ïa U Blei. Ka ktien jong U Blei, Proverb 25:28, da phi pule, ka ong ba uta u briew u bym don ka bor ha lade u long kum kata ka nongbah kaba ki kynroh ki la pra, bad ym don kynroh shuh kaba ker ïa kata ka nongbah. Ka jingmut jong kane ka proverb ka shai bha. Te lada ym don ka discipline ha ka jingshakri Blei ruh, kam don ka bor ha lade ha ka jingshakri Blei ruh, ngan ong ïa phi, ngi long kum kito ki bangeit kiba ym don kynroh. Jait ba ki jait ki mynsiem ki lah ban wan ban tur ha ka dohnud, ban rung ha ka dohnud ka mynsiem jong ngi, namar ngi long kum kita ki nongbah ki bym don kynroh shuh. U nongshun u la ïoh rung katba mon. Ki briew lane kiba nabar kiba ngim kwah ba kin rung ha kata ka nongbah, ki la ïoh rung katba mon namar ba ym don kynroh, ym don jingïada shuh ïa kata ka nongbah. Bad u Ïoannis 4:23 ruh ka pynkynmaw ïa ngi, haba ngi mane, haba ngi shakri U Blei, to ngin shakri ha ka mynsiem, ha ka dohnud, bad ha ka jingshisha. Ha ka jingshisha. Ym ha ka jingkwah jong ka doh jong ngi. Ym katkum ka jingkwah jong ka jingmut jingpyrkhat jong ngi. Em. Hynrei ha ka discipline katkum ka jingïalam ka jong U Blei. Bad kata keiñ kan pynlong ïa ngi kita ki bangeit kiba jop. Phang kaba khadduh ka dei ka jingkilan met. Kine ki nongïalehkai kiba u Paul u wanrah ha kane ka bynta, kita kiba ïa beh ïa kata ka pansngiat kaba pyut, kita kiba ïa beh ïa kata ka prize kaba pyut, ki leh ïa kine. Ba lada phi peit kine ki nongïaphet thong, ki donkam ban kilan met, ban pynshitom ïa lade ha ka jingmareh. Ki hap ban pynshitom ïa lade ba kin lah ban mareh jngai. Ki hap ban pynshitom ïa lade ban kilan met ba ki lah ban mareh slem. Bad haba ki pynshitom ïa lade, ki hap ban kilan met ban train hapdeng u slap, hapdeng ka lyer, ha ka jingshit sngi, mynstep wat haduh mynmiet ruh. Te dei na kane ka daw ba pynlong ïa ki ban long kita ki nongïalehkai kiba jop. Bad kumjuh ruh lada ngi peit ïa kine ki nongïakura lane ïa ki nongïalympat, ki donkam ïa kata ka jingkilan met ban rah khia, lane kumba ngi tip ha kine ki sngi ba mynta kita ki weightlifting, ki hap ban rah shibun ki jingrah kiba khia ba kin pynshitom ïa ka met lane ba kin kilan met ban pynkhreh ïa ka met jong ki ba kin ym shitom ynda ki la ïalehkai. Lada ngi peit kine ki nongïalehkai, haduh katne ki pynshitom. Ïoh lehse nga wanrah khyndiat eh ïa kita ki jingpynshitom, ïa kita ki jingkilan met kiba kine ki nongïalehkai ki leh. Nga ngeit kan kham bun ban ïa kane. Balei ki leh haduh katne katne? Namar ba kin ïa beh ïa kata ka pansngiat kaba pyut, ïa kata ka prize kaba pyut. Paralok ba ïeit eh, u Paul u pynïasyriem ïa kata ka jingngeit jong ngi, ïa ka jingim Khristan ka jong ngi bad kine ki nongïalehkai. Namar ba ngi ruh ngi donkam te ïa kata ka jingkilan met. Ngi donkam ïa kata ka exercise ha ka jingim ka jong ngi kum ki khun jong U Blei. Haba kine ki nongïalehkai kiba ïaleh na bynta kata ka pansngiat kaba pyut, ki lah ban pynshitom ïa lade katne, katno tam ma nga ma phi kiba beh ïa kata ka thong, ïa kata ka pansngiat kabym pyut lano lano, ïa kata ka prize kabym pyut lano lano. Bad ngi kum kiba ngeit, ngi donkam ïa kata ka jingpynshitom, ïa ka jingpynmlien ha kaba ïadei bad kiei kiei ba kynjah mynsiem keiñ. Kine ki nongïalehkai ki pynmlien, ki pynshitom, ki kilan met ïa kiei kiei ha kaba ïadei bad ka met. Hooid, ngam ong ïa ngi ba ngin ym leh ïa kata. Lada ngi lah lei lei, ka long kaba bha ïa ngi mynta, namar ba ngi ïoh ruh ïa ka met ba shait ba khlaiñ. Ngan ong ïa phi ko kiba ngeit, nalor jong kata, ngi donkam kaba kham kongsan ka dei ïa kane ka mynsiem ka jong ngi, ïa ka jingim ba kynjah mynsiem ka jong ngi keiñ. Pule ka shithi ka jong u Paul kaba nyngkong sha u Timothi, ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 8. Namar ka jingpynmlien ïa ka met ka myntoi tang khyndiat. Hooid, ka don ka jingmyntoi, hynrei ka long tang shipor, namar kane ka met ka jong ngi kan sa ïap noh te. Hynrei kata ka jingriewblei ka pynmyntoi sha kiei kiei baroh, namar ka don ka jingkular ïa ka jingim kaba mynta bad ïa kata kaban sa wan ïaroh ïa U Trai. Ka jingpynshitom, ka jingpynmlien ïa kata ka jingkilan met. Ym tang ïa kata ka met kaba shabar, ki jingpynmlien kiba riewblei, ki jingpynmlien wat ïa kane ban pynkhlaiñ ïa ka jingim ba kynjah mynsiem ka jong ngi. Kam long ka jingmyntoi tang ïa kane ka jingim ba mynta ko kiba ngeit. Ka long ka jingmyntoi ïa ka jingim kaban sa wan ruh, ong ka ktien ka jong U Blei. Bad nalor jong kata, kiei pat kita ki jingpynkilan met ki jong ngi, lane kita ki jingpynmlien ba ngi lah ban pynkhlaiñ ïa ka jingim ba kynjah mynsiem ka jong ngi ko kiba ngeit? Nga kwah ban wanrah nalor kiba bun, hynrei nga kwah ban wanrah tang ïa kine ki bynta kiba ngi lah ban pyndonkam ïa ki man ka sngi. Bad kata kawei ka long ba ngin pule keiñ ïa ka ktien ka jong U Blei. Bun kiba ngeit sngewsih ba ngim ju pule bha ïa ka ktien ka jong U Blei. Dei na kata ka daw, haba wan kino kino ki hamsaia, haba wan kino kino ki jingbna hangne bad hangtei, ngi kloi ban sheptieng, ngi kloi ban artatien, ngi kloi wat ban ngop ha kita ruh. Namar ba ngim don te ïa ka ktien ka jong U Blei ha ka dohnud ka jong ngi. Bun teng teng ngi artatien noh wat ïa ka balang kaba ngi don, ïa kata ka balang kaba la pynheh pynsan ïa ngi ba ngin leit jingïaseng, ngi artatien noh. Namar balei ngim don te ïa ka ktien ka jong U Blei? Balei ngi artatien? Namar ki wan kine ki jinghikai ba har rukom ha kine ki sngi ba mynta. Ngan ong ïa phi para bangeit ba ïeit eh, ko ki bangeit, ko ki mynsiem kiba kordor, ngi im ha ki sngi kiba lada ngi kwah ïa kano kano ka jingtip, ïa kano kano ka jinghikai, ngi shu click tang shisien click, ngi la ïohi, ngi la ïoh peit. Namar ngi bat ïa ka internet ha ki kti ki jong ngi. Ngam ong ba ka long kaba bakla, hynrei ngan ong ïa phi ko ki bangeit, ha ka internet ki bun jait ki jinghikai. Ngim tip te ïa ka nongrim jong ki. Ngim tip naei ki wan. Tang ba la thoh hangto, teng teng ngi la shu pynkohnguh. Bad sngewsih da kaba ngi peit ha kine ki internet ïa ki jinghikai kiba har rukom, kiba wan na ki ri sepngi, kiba wan na kiwei pat ki ri, kiba ngim tip ki dei na ki balang aïu, ki dei na ki kynhun aïu. Haba ngi peit ïa kito, sngewsih, teng teng ngi artatien noh wat ïa ki nongïalap ha ka balang. Ngi artatien noh wat ïa ki jinghikai ha ka balang. Ko ki bangeit, ka jingkhot ka jong ka ktien ka jong U Blei ha kane ka por kaba mynta ka long ba to ngin pynshitom ïa lade. Ngin pule bha ïa ka ktien ka jong U Blei. Ngam ong ba ngin sngewthuh lut haba ngi pule, hynrei haba ngi thrang, ngi wad ïa ki lad kumno ban sngewthuh. Hooid, ka don ka por ba ngi peit lem bad ki internet, hynrei ngan ong ïa phi, wat shaniah than hangta. Ïakynduh ïa ki pastor, ïakynduh ïa ki nongïalap, ïakynduh ïa ki rangbah kiba la kham ngam ha ka ktien ka jong U Blei. Kylli na ki, phin ïoh ka jingshai, kan long ka jingmyntoi ïa phi. Kata keiñ phi pynshitom ïa lade. Ngi kynmaw ïa U Jisu, haba u ïaleh ïa u Soitan, ngan ong ïa phi, U Jisu um ïaleh da ka jingstad jong ka khlieh jong u, hynrei u ïaleh da ka ktien ka jong U Blei. Hato ma nga ma phi ngi la kloi ban ïaleh ïa u Soitan da ka ktien ka jong U Blei? Ïoh lehse tang kawei ka bynta na ka ktien jong U Blei ruh ïoh kam don ha ngi, namar ngim pat ju pynmlien ban exercise ïa lade ban pule ïa ka. To ngin exercise. Lada kita ki nongïalehkai kiba ïabeh ïa kata ka pansngat kaba pyut, ki pynshitom, ki exercise ïa lade ba kin poi sha ka thong, katno tam ma nga ma phi. Ha kaba ïadei bad kane ka jingpynmlien ban pule ka ktien ka jong U Blei, ko ki bangeit, bun na pdeng jong ngi ngi kwah ban sngew ïa ka sur ka jong U Blei. Nga ngeit ka long kumta. Mano bym kwah ban sngew ïa ka jingkren ka jong U Blei? Bun na pdeng jong ngi ngi kwah ba U Blei un wan kren ha kita ki jingithuhpaw, ha ki jingphohsniew, lane ha kino kino ki rukom. Ngan ong ïa phi, kaba kham sngewtynnat ka long ba lada phi kwah ban sngew kaei kaba u kren ïa phi, U Blei u kren ïa phi, ki la don lypa ha ka ktien ka jong U Blei. La dep thoh ha ka ktien ka jong U Blei. Haba phi pule ïa ka, ka dei ka jingkren ka jong U Blei ïa phi te. Pule Jingrwai Salm kaba 119, kaba 11, ka ong, ka ktien U Blei ka pyllait ïa ngi na kaba leh pop. Kata ka jingkordor, haba ngi pynmlien ïa lade ban pule ïa ka ktien jong U Blei, ngi pynshitom ïa lade, ngi exercise ïa kata ka jingim ba kynja mynsiem jong ngi da kaba pule ïa ka ktien jong U Blei, ka pyllait ïa ngi na ka pop. Ka dei ruh ka jingbam ba kynja mynsiem. U Jisu u ong, ym tang da u kpu ba u briew un im, hynrei da ka ktien ka jong U Blei. Phi pule Deuteronomi 8:3, ka ong ïa kata. Mathaios 4:4, kaba U Jisu u pynkynmaw ïa katu ka bynta. Bad kaba ngi sngewtynnat ka long ba lada phi pule kane ka Jingrwai Salm kaba 119, 105, ka ong ba ka ktien jong U Blei ka dei ka sharak bad ka jingshai, ka lam ïa ki lynti dum jong ngi bad ka ai jingstad ruh ïa ngi kumno ba ngi dei ban im. Ki bun ki bynta ba ngi lah ban wanrah. Hynrei kine ki dei tang katto katne ki bynta ba phi lah ban pule ba kin long ki jingkyrkhu ïa phi. Katno tam ma nga ma phi. Bad kawei pat ka bynta ha kaba ïadei bad kata ka jingkilan met lane ka exercise kaba nga bad ma phi ngi dei ban leh, ka dei ka jingduwai keiñ, ka jingïakren kaba man ka sngi bad U Blei. Lada phi pule ka shithi jong u Paul sha ki Philippi, ka lynnong kaba 4, ka dkhot ba 6 haduh 7. Peit ka kren shaphang kata. Wat khuslai, wat pynkhuslai kiei kiei. Hynrei ha ki jingduwai, ha ki jingkyrpad keiñ, ka long kumno ka jingïadei jong ngi bad U Blei ha kaba ïadei bad ka jingduwai, ko ki parabangeit? Kumno ngi duwai? Namar bun sien ki jingduwai ki jong ngi ki dei tang ki jingduwai ba ngi pan ïa kiei kiei. Ngam ong ba ki long ki bym dei, ki long kiba dei. Hynrei hato ka jingduwai kan dei beit tang lada ba ngi pan seh? Haba ngi ïakren bad i mei i pa lane bad no bad no ha ïing ha sem, hato ngi ïakren bad ki tang ha por ba ngi donkam ban pan ei ei? Hynrei ka donkam ne ban ïakren bad ki, ban ïakren ïa kiba bun ki bynta jong ka jingim? Katno tam ha khmat jong U Blei. Hato ngin shu pyndonkam ïa U Blei tang ba ngin pan jingpan? Ngi sngew dei seh. Hato kam dei ïa ngi ba ngin don ka jingïadei kaba kham jan bad U Blei da kaba ngin ïakren ha ki jingduwai, ym tang ha ki jingpan, hynrei tang ban shu ainguh, ban shu ïakren, ban shu ong, A Trai, nga long kumne kumba nga long, dei ba me me don ryngkat bad nga. Tang kum kita ruh ki jingduwai. Kane ka dei kawei na ki jingkilan met, ka exercise, ka jingpynmlien kaba bha. Ngi duwai kumno? Ngi long ne em kumba duwai u Daniel? Ka ktien jong U Blei, ka shithi jong u Paul hi sha ki Thessaloni, ka lynnong kaba 5, ka dkhot ba 17 ka ong, duwai khlem pud. Duwai khlem pud. Ka dei kane keiñ kata ka jingpynmlien kaba nga bad phi ngi donkam palat. Ka mut aïu duwai khlem pud? Kam dei eh haba ngi pan, hynrei haba ngi kyrpad ruh shaphang kiei kiei jong ka jingim. Ki lah ban don kiba ha ïing ba ha sem ki jong ngi, kiba jngai na ka mon ka jong U Blei. Bun sien ngi la duwai na bynta jong ki. Ngi la rah ïa ki sha U Blei. Hynrei bun sien ngim ïohi ïa ka jubab ka jong U Blei. Ka ktien jong U Blei ka ong, duwai khlem pud. Hato phi la duwai khlem pud? Ne phi la thait ne ban duwai na bynta jong ki? To ngin ym thait ban duwai, ko ki bangeit, ko ki paralok ba ïeit eh, ko ki mynsiem kiba kordor. To ngin ym thait ban duwai. Namar ka dei ka jingïakren ka jong ngi bad U Blei. Ka dei ka jingïa-communicate jong ngi bad U Blei. Ka dei kaba ngi ïa ithuh ban ïa pynjan shuh shuh ïa ka jingïadei jong ngi bad U Blei. Ka dei kane keiñ kawei na ki bynta. To ngin ïa beh ba ngin ïoh ban pynmlien ïa lade ha ki jingduwai. Ko ki bangeit, ko ki paralok ba ïeit eh, ko ki mynsiem kiba kordor, ka jingkhot ïa nga ïa phi jong ka ktien ka jong U Blei ka long ba ngin long kita ki bangeit, ki Khristan kiba don ka thong ha ka jingim ka jong ngi. Lada kita ki nongïalehkai kiba ïa beh ïa kata ka pansngiat kaba pyut, ki don ïa ka thong ha ka jingim ka jong ki, katno tam ma nga ma phi kiba don ïa kata ka thong jong ka pansngiat ka bym pyut. To ngin ïa beh ban don ka bor ha lade. To ngin ïa beh ban don kane ka self control. To ngin ïa beh ban don ïa kane ka discipline ha ka jingim ba kynja mynsiem ka jong ngi. Bad kumjuh ruh, to ngin long kita ki Khristan kiba pynmlien ïa lade ha kiei kiei kiban long ki jingmyntoi ïa ka jingim ba kynja mynsiem ka jong ngi. U Blei, na bynta ka burom ka jong u, un ïoh ban kyrkhu ïa ngi. Amen. Ha kaba wai noh, to ai ka jingaiei jong U Jisu Khrist, ka jingïeibah jong U Blei, ka jingïasyllok lem jong U Mynsiem Bakhuid, kine lai uwei Blei ki long lem ryngkat bad kiba peit bad ba jngoh ïa kane ka program, bad kito ki bym ïoh ka lad ban jngoh ruh kumjuh. Bad na bynta kiba ngeit ba don hangne bad kylleng sla kane ka pyrthei, kiba shakri ma nongdem kyrteng bakhuid bakhraw jong me. Kyrpang eh kito ba shah lehbeiñ ba shah shitom na bynta ka kyrteng jong me, naduh mynta bad hala karta ruh. Amen.